Le bikin baju le. Yang na. Urang ye kura muay thai belatip kerteng kum usamla lapen chai si imle nakashnong umsning patarim ulalong uwe ni kisamla rang ye kura hakate kerinsan ban mi khmat nakani kejela shakeleng kiwi kejela kari India. Nakaliang ute usamla ye kura hakate kerinsan ulapen pau ye kejing ba ulamat haba uladep ya linti naduk kisnyam arajar khat kendai kata kalong kejing bamyo kilat jingkershan nakatanat ki kamye lekai ne kata ka sports policy. Utei usamla ulepen pau ba udai nakalong ying kabaduk Henry udan ye ketika sap lekai ban mi khmat ya la kejela ban nalor kejing duk ha kalong ying jong u umyo ekalat jingkershan na ka sorkar kabakani kalawan ra jing ye u kumno ba unla ban kershan ya ladi bat ya la ka ying kasem. Kum tau la kentui ke sorkar bakan donno da ka sports policy ban kershan nem ya kisamla ki bayeng ha kirinsan bapher kenang bikin la ban mi khmat bat pen pau ya la kejela ha ki kam le ka jongki. Aku gajing siam juga te kalong te naka liang tuka pisai namar ngiro naka ying nangi wan naka ying kasam ka baduk parum dan shu te nga shibun kijing namar ba naka lada gile chino chino tu teng teng hap ban siu hi adu babai lut bai san bar khoi te menta bang le kai nakari te ala ka sport department kala kular hi ban ai tamba mentar kanang kamslam tarai kat mentar ong presiden jongi la ong ban sayo ya mentar tenga ngihap ban siusha daka ramne kai Te boros kata ba pila le kai ba pila juli shim mata shi ba bun kilimpum. Kala judon na em ka ba mut pila im na em kala judon na em ka bentah ba pen im pi lamba ne. Jing kini jing le kai. ya mentar te ngam patio re kita kidon ni ki bala yo ki akisnem bala ki bala dep man yo ya kita ka scholarship ke te aka jingat ti junga te padon re nang dei ngai aingu shi ka dei ki i nong krishnong bat ki pru ki ba dan shagat ka jing kit kli bat ki ba it spot bala ya rap hero yang na kapor ai kuble ngamla shi un sipilian nam ta juki aman ba ngale ki national ki don hi ki ba don ni musim Ki jing kimi lenti ki jong pi lamba ka ne jing le kai ka jong pi kimi lenti ayu ha kala we ka jong pi. kajik milen ti jonga kalong ba ngan le kai hadu ba ngan long ngan kala tau coach la ne ngala ban ngakwa ba kine ki certificate nga kine ki jing yo jonga khnang ba ku ga singi yo kumno yo ka pli kala kanti nga bangan ru ki kam per kam sarkar ne ki but kaji tu jangan namar ba ngako ban kai kine bangan lait na ke ngala ban ngako ba kine ki certificate nga kine ki jing yo jonga khnang ba ku ga singi yo kumno yo ka pli kala kanti nga bangan ru ki kam per kam sarkar ne ki but kaji tu jangan namar ba ngako ban kai kine bangan lait na ki jing len basnyu ka jing di buat drox katam ta kadau ngakwa ba ki weru kin yu e kenya kanuksa ba kin la ban but lang namar ba ban la nya ka jingbulen basnu Te pidon iu ban ong la ne ka jing i jong pi ha ba dei ba ka ne ka sport policy ha po ka jela ka jungi la ka biang ne kam biang. ban pet a ke jala jungi te kala ya pher bak labak ba ki we ki jala amar pi ya katuka nong asam ru menakane kya wanra nam ya ka iu ya ka jala asam wat stingkar kam lut na ka pla ka kayo na ka sarkar wat mentang so kala yo sabat ka kamru de nga ru nga kwa ba ka sarkar kan pet ken kumengi ba andang ila
ayu la sai te kan ai kin kalat kalti na bata engi ki no le kai sport ka jela kham tam bun nangi ki ba ki no le kai sport teng teng ki don ka sap ki don ka phong tang ba ha steng por pat ki kala nong tre misteri tre ayu namar ba dan ba pet kami nam ta jungi ki badon sap ha kinok liang ru Nalor ka jingi le kai ba phi le kai phi tre lu ki bi kam oi nya tre menta na du ba iklat pa la tre ka karkhana shna tiar shna wat shna kiu ka ba pa man shai le tre ngala shinti no nga te kun no phi im phi ya hi ngasam i shu im hi malomala tang ban im Kahin men jong tiu samlaru kale thuo banaka ying kila kershan ting ye una du usnem arjar khat kendai. Hakani kalyang ba unla ban yeng halaki jong kijan hakala wei ban sawan jong u. Dan arta ka kumnga ka men ngadan ka jing sung komen ndrei haka jing duk dangam poi perkar ba kinwan pi sia kan kumne adan ka jing komen ba pila awan haying ndrei para jong au lai tu ngong yo kran kai kumde muntai kan hadap la jing sung komen tau para jong ni na dum so dang rit ula praktis ngam poi sudu sakan ka thong kan ni ai men sem ni sha ai men sem baro shi parahi te ha kaliang ka pisah ka ai teng ngimla rangi ru babela bai suya bela ngaru song ying imei ru basu bela mi inti jong ate bau trang sisa ya kata te yo ula ban pe ya ka ying ya ka sem kum ya ki persa kam tam ki persa unyalam linti ki persa Hakaway pat kalyang ka Confederation of Ripoy People lingba working president uba pateng mersing baru organizing secretary uba shining star kintala haka arpun retarik uyayong arjar arpulai kilalit ban ay jingerap lem yu te samla da ka song pisa knang ba unla ban wanra ya ka nam ka buram haka ying kasem ka shnong ka thau bad haka jilla hi barok kaway Tora kalian kejongi ka CORP Central Body ngiwan hakane ka singi hakane ying jong i lapan sai imli i besyong basa hakane po patarim umsning na kalian jongi ka seng ngiwan ya ka ban ai ka jingerap ya ine i lapan sai imli i badai we na ki khun samla jong kane ka dong ba ka than ka jongi ubodon ka sam hakabede ba ka sport kata ka de muthai tena keleng juga keseng hadin ba ngila kendu bat ini iba ila penpau ya ke jinge ka ba ya kendu ka ba insalaj ban ya sim bentah ya kane ka jinge khun ka jong i sate sapo Thailand tena keleng ju i ong ba idon ka jinge akabade bat ka pisa ka tengka namar ba ngiu i ba ine ide ibawan na ka longi long sem ka baduk na keleng ka seng marsinyo ikata kubor ngila sim khai kane ka kambat ngila ajingmut ya iru bakat bangila ai nagleng juga seng lawan mun ai ke jingerap na ka benta kata ke jinglet ke jong i sate sapo Thailand bat nagleng ka seng i kurku kurdo ba inwanra ya kanam bat ka buram jong ka snong ka thau jong ka district bat kumju jong kari Meghalaya bat kumju ru jong kari India hi baro ka wei bat ha ka ju ka por ngi so sorong ba kidon ki khun samla ki badon sap ha ka bede bat ka jinglet kai sport tingi ai mensim ni samla ba inlet ba inonra ya kanam ko buram hakari ke jongi tingi skam ba ublai undon rangkat bat i ba mau untin lenti ya i tinaglang kasengi kentu syah kibor peniat ba kinyalam hagalenti ka badai te adin bangilayo ban keren ba presiden jog association jong ka muthai te iong ba Hoj kadon ka jingko hakar kum trekam na kalian ka asosian hakaban penbiang ya kikot kisla ban pan ka jingirap na ka sorkar te haduk menta kini kena kidon arlut uwe na yomolong bat uwe na umsning patrim kilaj ban yakun kat ia kata garansan ka bahe andre ka ba ngi sosi bat ngi sokhya na kalian ka seng ka bangilap ni kikmal lajong kalong ba kini kena ki hap hi ban lek pan ia ka jingirap keleng ban pendap ia kata ka pisa kumba silak sanpau mah te kani ngikwa ban penpau sya ka association ba nang ne sya khamat la dadon kum kini ki jat jile kai khamtam sabar jongkari
kide ban penbiang ya ke jingdon kam jung kini kena kide penbiang kot slash ka sorkar kena maka sorkar kala ban yaram nomor ngi i shakiwe ge state ba kas ki rangele ka sport hakiki ki baper ka sorkar ka juyaram Henry hane state junging in ka por ka ba ka sorkar kam simkhya sa ei kata ka sport